Kat dang mih ki sngi hapoh ri India jong ngi, ka la nang mih ki jait pa ki jait ki jingïakajia. Ha kaba kawei na ka jingïakajia kaba la neh kham slem, kaba dei ka jingïaumsnam bad ka jingïapher jaitbynriew hapoh Manipur. Halor kane ka jingïajia, halor kane ka jingïaumsnam hapoh Manipur, ki don kiba kwah ban ïasnoh kti lang bad ki Meitei, don kiba kwah ban ïasnoh kti lang bad ki Kuki, don kiba kwah ban ïarap ïa ki Meitei, don kiba kwah ban ïarap ïa ki Kuki. Ka jingnoh shiliang ka la thew bad ka la kdew ba dei ka sorkar kabym lah ban teh lakam ïa kane ka jingïakajia, ka jingïaumsnam bad ka jingïapher jaitbynriew hapoh Manipur. Na kata ka daw, ki mih ki jait pa ki jait ki jingïakynrum, ki jingïakynram hapoh Manipur. Bun na ki MLA ki la kwah ban resign noh, ki la kwah ban her krad noh na kane ka party BJP. Bad kawei na ka jingjia kaba sngewnguh bha, kaba lah ban pynkhih thma bad kaba lah ban wanrah kata ka jingïakynrum kynram, ka jingïaleh kaba shyrkhei hapoh ri jong ngi. Namar ba la don ki shipai Assam Rifle ki la leit leit ban ai ka jingsnoh kti, ban ai ka jingkyrshan ïa ki Meitei. Hynrei nalor kata ka la mih ka jingïakynad pher jaitbynriew ne ka jingïapher bym sngewthuh halor ki shipai Assam Rifle bad ki shipai India. Ha kine ki sngi kiba la leit, la ong ba ki shipai Assam Rifle ki la leit ban ai ka jingsnoh kti lang, lane ban ai kata ka jingleit ai mynsiem ïa ki Kuki, ha kaba ki la shim bynta ha ka jingïaleh niam, ka jingduwai Blei, bad ki la ai ruh ka jingsnoh kti ban leit ai kum ka jingkyrshan.